Kubor nakaslem jong unongsan hima. Daki paungut ki barjela ki baterai haki factory hariwiang kumjuru hasor nong ston bat mairang haki sipau tarik unai tung arajar arkusau kila hapan dik pain usala ki jaka ki baki wan hadin baka Khasi Students Union West Khasi Hills kala penlong ye ka jing khanra ka khubor ni kinong kit kam jong ka KSU kala ya tho ba ka te ka jing pha lik pai jong ka seng ye ki barjela ka de nomor baka jing penken ye ka Interstate Migrant Workmen Act Shishole ya tho ru ba hagani ka jing khanra ka KSU kala yo abat kumba san phongut ki barjela ki baterai ki art ki factory hariwiang bari ki benta jong ka sornong ston bat mairang ki bala sha pen pai bandai chala ki yeng jong ki la ong ru ba ka jing khanra jong ka seng menta lalap shibun ki jing pen khen ki an wat tang ye ka work permit ka labor license ka epic ban pen shisha ba ki nong India ru kimdon kumta na kaliang ka seng kala be krat ye ki barjela bat phalit phai sim don ki sa jaka ka baki wan pala maham ru ye ki trai ba habaki wan ra ye ki breu ki ban trei la jia kanu ki hab hi ban shim ye ka jingkit kle ka kurwa khubor ka KSU West Khasi Hills kala ong baka seng kan yai beteng ban khanra ha ki babon ki benta jo ka district ha ki singi ki ban wan Shishola ong ru ba ka ni ka jing khanra jo ka KSU ka reshi benta bat smo sha ka sarkar halor ki jing dawa ya ka ILP ha baro ka we ka ri khasi ban jaintia bar hagani ke jing khanra ha po sor nong ston dalam khmat usamla coming star khardo sao general secretary jong KSU nong ston circle ha ke jing senran lang usamla blastar lan kharbani office secretary jong KSU West Khasi Hills district unit Anong medyo? Marat. Perang keluar dari maju perang keluar dari maju perang keluar dari ni dawa ILP ni dawa ILP Menteri Kamno MRC Menteri Kamno MRC maju perang keluar dari nakaliang juga Khasi Students Union West Khasi District Unit menta kasngi la penlong yakni kecing khanrai kini barjela ko wan trei wan buhai angni po sorba no stoin pat kumju ro akap sor no stoin pat kajing khanra kajungi ngelap ki popungut ki barjela ki pombiang ki kot isla ini wan trei angni ajela jungi nyemtep laki wan na Bangladesh nyemtep naki wan na kinu ki jela marbubun naki tanki ipek ro kimyadan kajikli kabashai kalong ba hato ka sarkar Meghalaya ka Menteri Kam ya kani ka MRCC ka Menteri Kam yano apa ha ka jinglap ka jungi ki babon ini ki barjela kimdon kini ki kot isla nakaliang kaseng ila judawa ban Menteri Kam no ya ka inner line permit namar ba nitip ban disutu balada Menteri Kam ya ka inner line permit kebun di barjela kin haban register kimban hab apply ya kani ka permit om kumbalong menta bagi bawan hangde kiwan klem kikot selagi babiang kiwan menteri ban kata kisa adu ru sene bun naki habangi kelingi pertu kilasa adu popo senam
keruak ke Besai, nakaliang ke Jongi kelong ba, penterkam no EKLP, penterkam no EKMRSC, nama arba ke Jongi, kalau don kam, nilangnya, ya kan ke jingwan rungkat lab, kini mendari, ngintip, lagi deh ki kar bangla, le ki kar na ele iro.